Ka election MDC ka sa stang khat khandai sngi ha ka bag seng san partai ba pher kin yo lat ban le chau paj ba ban pesngu thu ya ka nung rim junggi ha ka ni election ki seng san partai ba pher la ki dei ki budon ha ka liang sanchar bar ki beliang pasha ki le pen kre ba ya ka ni election ban le chau paj ba ban pesngu thu ya ka nung rim ku jongki ki paj ba kin sayo ya ka lat ban jit thamai ya ki MDC ha ka ar poi tarik mentau banai hadin ke jing up kamilanti ka bala chisnem khamtam hadin ke election MP jan baro kiseng san partai ki lapan kre bha ye ke ni ki election khamtam ki kartong ki bala pen kre ban yakun ye ke ni ki election sa ki artali ki district council ka ban salong ha ka ar poi tarik menta ubanai ki paj ba ki bala up kamilanti ye ke ni ki election kin sayo ye ka lat ban jit thamai ye ki nong mi khmat ki jongki la ki dei ha po giant hills berkum ju ha po khasi hill ya ka sngi tiap vote ha ar phoi tarik bet ka sngi nyu vote kan long ha ar pho sau tarik menta ubanai pedangi phai sa ka jing pen kre na laban mau prem constituency ki seng san partai ki bala pen kre ki long ka United Democratic Party ha ka ba ka ni ka seng kan pen ya khun da uba Mitchell Wankar udai MDC bementa jong ka laban mau prem constituency uni orang ba unsa aireng biang na ka tiket jong ka seng UDP ha ka ni ka election ke banwan percaya ki vepat ki seng san partai ki bansa aireng kumju ro ka seng Voice of the People Party kani ka seng ro kan sa aireng ha kani ka election ha ka ba ukurtong uba Dani Langste unsa aireng ha kani ka election MDC na laban mau prem constituency naga tiket jong ka seng Voice of the People Party percaya ki vepat ki kartong ki bansa aireng ha kani ka election MDC ka bansa long ha ka ar phawai terik mentau banai kumjoro sa uwe par kurtong udai uba Ricky Chulai udai MDC barim jongka laban mau prem constituency uni orang ba unsa aireng beng hakani ke election MDC na laban mau prem constituency kumu kurtong simet ki seng san partai ba pher bar kumju kiru pok khmat kecela kilo ong ba ke election MDC ber ke election MP kan ya pher bahasibon haka ba hak election MDC ki paj ba kin jiet ya ki kartong han raya kata ka rai ngi ya ka jingsat jong ki paj ba jong kalaban ma prem constituency ya no ki ibit ban jiet na pedeng kini dan pa cha ka jing dor bar ki HEDC na laban ma prem constituency haka ni ki election MDC kebanwan